ban ban ai kublei ye pi baro ki be ke jung blei ha ke keteng ke jung jisu nong penim kani ke long kapor bangin yo sngobiang ye ke tin ke jung blei bat ka jingkren jungi lani nga ai keteng ye ke ni ke jingkren ka Pentecost bakmen dekat Pentecost ke bakmen ka dei ke takin bangi pendon kamlut ye ke jing ai lani ki gives ki bau apostol Paul ula tho hakene ke shiti ki nong korin kalanong ga bakhat ar kalanong ga bakhat lai bat kalanong ga bakhat sao bat ngi penmi lut ya baro khandai tli ki so jong umin sim ha ka jing im ka jongi lengba ka jing trei jong umin sim bkhoi kani ka fightful ministry lani ka jing trei jong ki santali ki jing ai jong ka New Testament kalong ka challenge ka bakraw e jong ka balang kanang ba kani ka shiti shikinong Ephesus kalanong ka basaw khat ar hadu khat lai bat ngipe ya tu khot ka bakhat ar bangidei ban practice bat ban pendep ya ka kani ka khot ka bakhat ar hang ni upol wong ya ka ba an penjanai lani ban penklan ya ki rukhoj ya ka jing trei ka jing shakri tin belai ya ka ban tei ya ka met ka jong uji sukres ka balong ka balang ka balajit ka balak khot ka jong ublei ha ka tu khot ka bakhat lai ngi syam ka gol lani ka thong jong apostol Paul ha ka ba utho ha ka tu khot ka bakhat lai wong tan nang yo poi baro syakata ka jinglong ka wei jong ka jingej ka baar ka jong ka jingtip yo ukhun ublei ka balai hadu ka jinglong rang ba bha ka basaw hadu ka jing thau ka renyang ka jingdap jong Jesu Christ sakawai pat ka gol lani ka thong siti sikinong kolosai ka lanong ka baningkong ka khot ka baar pupra wong yaw bangingi yalap daga basneng bat hikai yu ubriu baro bangin yu penyeng ya ubriu baro uba janai ha ukris jisu ti dei namar kata kadaw ngi i kani ka gol jong kaktin ka jong ublei bat kani ka long ka gol jong ngi kum ka voice of God ministry banyala pan hikai bat pan penyeng yu wei pakawai baro ki bajanai ha ukris jisu kasarman ka bajrong tam jong Jesu Christ kadai kajing hikai halor ulum haga gospel Matthias kalenong ka basan kani ka don sapu pratali ki khot hangni ngi i yau Jesu Christ baukren shibun sapang kiso jong umin sim ban ya ka baukren sapang ki jing ai jong umin sim ngisyam maka perthai satlak la ban phia ya ki kristan haki ar kunhun kabadingkong ki charismatics kitu ki baban lani ki banget bha ya ki jing ai ki jong umin siem bokhoj kabaar ki non charismatics ki badon bha lani ki baban bha ya ki so jong umin siem ya ka bala list of apostol Paul la ki nong Galatia kalanong ka basan bagat khot ka baar puar ujer kumni wong hendrai uso jong umin siem ulong ka jing i ka jing kemen ka jing suk bat ka jing syaslam ka jing le sbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnut bat ka bor halo ladi ka balang hakurin ngisham kadi ka balang charismatic ka bangit bha ka jing ai jong umin sim bukhoi upol utho uang ba phim duna hakanu kanu ka jing ai phim duna ko ki bangai hakurin hakanu kanu ka jing ai ka bamut hak jing ai jong umin sim bukhoi ka jing ai ki kamba ka jing ai ki dakla ki kam ki bakraw bat ki wei ka ba ki i ki kamba ka jong ublei lani ki practice ya kanika ya ki kamba ka jong ublei lese upol shuma ba un poy hang ni hakorin uperkhat kidai ki bangai ki bala san bha hau trai namaru ong ba phim duna hakanu kanu ka jing ai lani ki jing ki gifts jong umin sim khoi
Pausi kalong mar khong pong. Kalong penban, kilong penban kibriu kibaken jodo. Ki kelung hau kris. Hakaba utho kumni hakalenong gabalay. Ningkong kurin iwe edu unriul. Ladapin puli benya pin syam. Ukren da kabaong ko para bangeng. Ngamla ban keren napi kum hakibaken jaman sim. Hendrai kum hakibaken jado ngahapan keren. Kata kalong kabuk apostol Paul ulengo. Kumba haki kelung uang. Syuk-syuk ngala jubsaya pi uang dekadut. Om dekajing bam. Namar pimpat la ban syak ya kata. Namar pidang long kibaken jado. Hapdeng jung pi. Don tang kata kajingi pi hun. Kajingi niya. Hatu pimlong kibaken jado. Bat piyaj kat kum gerukam beriu. Piyong ngajong upol. Ngajong apelas. Kajingkeli yang ni kalong hatu pimlong kibaken jado. Ubu kajingkeli. Oh ulap penban. Napdeng jungki. Kibari kajing bisni. Lani kata ke NB ke jealousy. Kajingi pihun. Kajingi niya. Kajingi bisar. Para beriu. Para banget. Kibari kajing bu'nut. Kajing bu'sni. Kidan ke grat sa kajing im kajungki. Kadang kajing ikput keliang. Bon ba kiri ya kini kemensim bisni beriu. Kimdan kemensim ban kenti wiki weipat. Nyar ban siam ki beriu ki baken jaman sim. Ki balasan hau try. Ki ba poi bat ki ban poi sya kata ka jingdap biang lene ka fullness jong try. Karismatik kebalang baladap do umen sim. Handrai penban ki baken jado. Ki ba im bat yaj da ka kli bat da ka jing start ubriu. Bat om da umen sim bokoi. Ujisu ay umen sim bokoi. Bangingin yaj ha umen sim. Bangin im ha umen sim. Bat ban yaj da umen sim bokoi. Ukentu yang iwa apostol Paul ong to yaj pi da umen sim. Penam pendap iki jing kwa jong kodo. Bon sin ngilong ki kestan ki baken jado. Ngiduai tang kendiat. Ngim duai sibun ngim IT alade. Ngisngau kabyang. Kabyang lot aki aki barokhat. Ka ai ke bangi tmu. Ngiyaj da kita ki aki jing tmu ki bangi labu bet. Ki briu ki bayaj da ke jing pena ka jing keren. Lani ka jing start. Ki bayaj da ki tin krok ka jing start ubriu. Bat om da umen sim bokoi. Kim long ki beriu ki baken jaman sim. Kani ka dika problem jong apostol Paul ki nong koren. Unang perkhat baki long ki beriu ki banget ki baken jaman sim. Namar ka balang karismatik hakoren. Ki muja penban hakaban yi ki kamba ban sungul ngir haki kamba baki dak kala. Rai makibat kim don kim ri ki so jong mensim kendai teli ki kelatno kendai teli ki bau pol ulis ki kelatno haka siti penengkong ar koren khat saw do khat san wong rai ubriu baken jaman sim rai ubriu baken jodo tre ban pediang iki jong mensim ublei namar kalong ke jingbi jau bat umla ban itu iki Nabada kebakan jaman sim babishar yu. Handrai utau bakan jaman sim ubishar iki barakoj. Kabaar ngipet yang ni apostol Paul uklem keren penremi ke jing ayu mensim. Penban ladapin pule ba upeniasno lani combine baroar da kaba uhikai kumni. Tu ya be brai pisha kini ke jing Utoda kwaru hir ya kijing ai ki baken jaman sim handre kham tam bapin yo ya tu lupa akinong korin baningkong khat saw kula nong kat khot ka baningkong be ningkong sya kijing ka bamot uso jong umen sim ude kijing bat kwa hir ya kijing ai ki baken jaman sim ki gifts kijing ai umen sim bakwa jong ublay bat la pin puli bnya ngisham ba amday ki jing ai klem ki so ngi puli shu ba amday ki so lani klem ki jing ai
Andre kijing ai bat kiso. Bat kiso bat kijing ai jong umin sim bokoi. Kani kalong kijing hikai wa Apostol Paul. Kabalong balance hakinong korin. Bat kani ka balance emphasis ngikot. Ba ubanjur. Ubanjur abang ipej abang uyai ling mai ke New Testament. Ba uto kam tame kijing to kijing u. Kadon ka balance kijing hikai kabalong balance. Today nama kata la dapin puli ki stis kinong rom kat ar kalenong kedekot ke ban riu bat hadu ke bapra wong mangidon ki jing ai ki baya per ya ka balasam pi ya ka jing dai ki jing ai hawai la ai de kumwei hawai la ai de kumwei hawai la ai de kumwei bat ngin sacham badai umun sim uba ai hi hawai pa uwei unong yalap laniu apostol laniu evangelist laniu prophet bat kumtar teter. Laka longa ka jing itu lepa. Laka longa ka jing syakri. Laka longa ka bangi hikai. Laka longa ubat seneng. Bat kumtar teter. Kadukhat ka bakhandai hadu ka basipau. Ngisya mangni ukuntu yu ki banget. Ya ka jing iit. Wonga ka jing iit para banget. Tolong pi ki bi iit no para lokhi. Ngisya makasiti benengkong jung u kalenong ka bakhalai. Upol upen let jeng mut lane u fokus hakani ke jeng it bakalong ke bakong san upol upen let jeng mut haka jeng it ubreu ubanget ke jeng ai ke jeng ublei ubanget ke jeng iki kamba bakidak kala bat lengba jeng ublei ulek sibon ki kamba ulang ubreu uba fokus bat uba simlang ya kani ikisok jeng umin sim. Kata kalong ka main emphasis jeng u haka New Testament ba uto. Wong lang akran ki tilik ki brio. Bat ki angel habang amdan ka love la ka jeng it ka jeng ublay. Ngala jelong kum ka wiang renong basawa ni kum ka syakuriyaw ka bariw syaw-syaw. Nang no ginyo ya kani ka jeng it. Nginum la aban yo na kanu ka Bible College. Ka jeng it ngiyo day habang ngiyam hau trang ngipan. Da umen sim bakoj unte buk hakidok nut jengi. Namai ke jeng it jeng ublay ong upol skinong rom. Kelanong kebasan bat kedekot kebasan. Bayi ke jeng it jeng ublay la te no buk akadok nut jengi. Da umen sim bakoj jeng u. Uhikai yengi bawat ladang itu lupa ningi syampangi ke jeng mayan baro. Lanangi syampang haka jeng tip baro, walang idon ka jenget. Kata ka jenget ka ban pen kelono, lani ban ratno, lani pen kenriano ikilum. Ladang adon ka bakum kata ka jenget, ladang ngam don ka jenget juang ngam long ay. Ladang ngam don ka jenget, pingi syam uplas lang, lani ukombine lang, yakisok jung mensim. Fokus lang ikisok jung umensim bat ikijing ai jung umensim kata kadai ka balance teaching jung Apostol Paul hakoren ngisham haba ulis ikijing ai umensim bakoi kata ka jing ban lani ka main emphasis ka jung u kalong halor ka jing long kawai haba uban hang ni kalong ya ka jing long kawai ladapin puli ning kong koren khat ar kalanong Pradu khatway hang ni upol upen i yaki khandai teli kijing ais ngopa umen sim bokoj kijing ais ngopa ki kita umen sim bokoj uai ka ktin kijing pen start uai ka ktin kijing pen tip nang ta uai ka jinget uai ka borban pen khia hakibriu uai ka batrai ki kamba ki apostol sibun ba ki trai ki kamba wat hadu kan ka juk ka bamenta ublay usay ki briu ki bale kamba ka jingi thul pa sibun ki nang thul pa hadu kan ka sni ka bamenta umen sim ba kho uai ka jing penya pheri ki min sim baman ga min sim lade bat na umen sim ba kho jong ublay uai ki thilit bun jat hawai parlong hawai pat kababatai ki thilit kini kilong kijing ais ngopha umen sim udah sam hawai pakawai ki brio hakabalang kini bro
ki khandai tali ki jeng ai kilong ki ba umen sim ba khoj umon hi usam hi udakwa hi ban ai kat kumba us ngau ba hi akat tu khat ka ba khat wei long usam kat kumba us ngau ba hi ha ki briu ki jung ublei namaru ang akat khat ka ba sao tu ti don ki bi pher ki jeng ai hanrai ujo umen sim mdei ba ki yo hi hanrai ba ai hi umen sim ba khoj dan ru ki ba pher ki jeng syakri hanrai ujo utrai but hakaba exercise lani pentri kami ki gives kalong ka eke ba chit ham yo brio kalong ka eke ba pen sngau tenat yo ka pen chit ham yo hadu kata banya ka ba uri ki khandai teli ki so jong umen sim kani kadai ka jing hakoren ka bu apostol Paul wi kendo dai namar kata ka jing thumu kaba utho igen ka city ka lenong ka bakhat ar bat ka lenong ka bakhat lai bat ka lenong ka bakhat sao mdei ban hikai sapang kijingai bat bai kata mdei ba u hikai sapang kijingai hanrei ban betha lani ban instruct kumno bakin pendan kam kijingai bat ban roy ha ka jing it bat ha ka jing long ka wei konang koren ngakwa ipi habanga instruct ipi yang ni ba penroy hakajing e bat haka unity hakajing im jung pi kani kalong kajing puli jungi ya kan New Testament bakan wanra kai kabangi ngin sim ya ka Bible baka dai ka kabalabu be da ublay ba kijing hikai kijung apostol Paul kilong kibabit ya kabangin pertu haka shiti ba ar jung Timothy kalenong ka benengkong ngisyam upol utenru ya usamla Timothy utenru ya kijingai kijong umensim ka badan hau Timothy uang bamen tenru ya katang kijingai jong ublay kum kisyakri kijong ublay ngihap ban tenru ya kijingai kijong ublay ban bukti hawai pakawai bagin pediang ya umensim bakut kin pediang ya kijingai jong umensim bakut namari kijing ai jong umen sim bakut ngi hapan sliang hir apostol Paul wadap ong mane be ningkong i kijing i hanrei fin sliang hir dakwa palat adu kata ba pinyo i kijing ai jong umen sim bakut naga benta ban pelait no ya kibrio na kijing te jing khum jong setan ban ne kibor kijing dum kijing pang kijing sitom kabas ngausi kabangan penkot ye pi kalong hakini kisni ki bamenta hakabalang kabaningkong lese ngi khlam pendon kam ye kijing ai ngi khlam pendon kam ye kijing ai kijung ublay lani ngi khlam pan kabar lani ngi pendon kam ye kijing ai klem kijing i ngi pendon kam ye ki gives kijung umen sim bakut ngila fokus tang kijing ai jung umen sim bakut Hendrai klem ke jing ian. Ni puli ke New Testament. Hang ni ngisyam. Baka jing temu ke bahalor du jong ka jing trei umen sim bakoi. Haka jing im jongi. Kalong bangin penmi ya ke jinglong ke bariu blay. Hallelujah. Baka jinglong ke barang ba abha. Hadu ke jing thau ka renyang ka jingdap renyang ka jong uji sukris Ephesus sao khatlai kani kadai ka thong kani kadai ka go jong apostol Paul habang ngipuli ka New Testament ngisyam ba ka jing temu bahalor du jong ka jing tray umen sim bakhuat ha ka jing im jongi kalong bangin penmi ya ka jinglong ka bariu blay bat ka jinglong ka barang ba abha hadu bangin dapoi haka jing thau karan yang ka jing dap ukris kani ka ka gol kani ka thong jong wei pakawei ki brio bangin iban yamare akade ka marathon ban be ban pediang ki jing ayu mensim bakut ban haka jokopor ban pentrikam ya ki khandai teli ki so jong mensim dai na makata kinong Galatia wong ko kun hep jonga ya ki bangat sukun pat
Ngasuk hun pat dan penlong yu Kris. Ban penlong yu Jisu. Ba undap hapo jungi. Bangin develop ya ka karakter lani ka jinglong jong u Jisu Kris. Today nama kata kadaw haka jing praktis ka jungi barabor kan long. Kabaning kong tungin pendon kamlut ikijing ay. Kiba umensi makho yu ay yang habat ipi. Tungin pendon kamlut haka jing sam jong u. Bat haka juga por ngin pendon kamlut ya ki khandai teli ki so jong umensi makho. Ngin pan ka bor na ublay, ngin yam bangila ban praktis ya ki bigi khandai teli ki so jong umensi. Day hangning iwanra ya ka Pentecost kabak kementam. Day hangning iyo ya ka Pentecost kabak kementam haka jing im jungi. Kata kalau ka jing sliang jong apostol Paul bangin praktis ya kini ki baula tho haka jing im jungi. Ublayon kur kuingi parun penla ingi bangin long kinong le om kinong snow kinong praktis om kinong snow ya ka ktin ka jong ublayon ni rap yangi. Amen.